ko handmen ko para ha u Jesus Christ habangi pej ya ki khat arngut ki apostol jong u Jesus ni lap ba ki dan ki jinglong ki bapher bat ki wanru na ki ying ki sam ki bapher na ki background ki bapher Như i na pedeng jong kena khat arngut ki apostol jong Jesus dan uba la kantai yo Jesus dan uba la di yo Jesus dan ru uba len yo Jesus bat ngi i ba habala kem yo Jesus ki speungut pat ki phat yap ban yada ya la ka jong ka jing im ngi i ba kim don kata ka jing ya dan rangkat ne ka jing i yo Jesus ru kum jo but bon na ki apostol na ki apostol jong Jesus ngi yo i ba khambun na ki don kilong ki nong tong do kha bat ngi iru badan u zealot na pedeng jong ki but don ru na pedeng ki senran jong Jesus ubadei unong krong khajna utau de Matthews u ba u Jesus u khot haka gospel bamenta kasngi balong unong bod jung u balong usunran jung u Henry walada kine ki khat arngut ki apostle jong Jesus lara ki long na ka background ka bapher ne na wala ki don ka jinglong ka bapher Henry niu i ba kine ki khat arngut ki apostle jong Jesus kila ban penkela ia ka perthei barok ka wei kila ban transform ya ka jing im jongi iwe pai we bat kene ki khat arngut ki apostle jong Jesus kila ban penlong ka we yangi ki pai ki babon balang wala dangi long na ka background ka bapher na ka culture ka bapher ne ka jinglong ka bapher iwe na iwe pat balai namar ba ka jing hikai jong Jesus yaki bat ka jing pen i lenti jong Jesus bat ka jing lam lenti jong Jesus ya ki ne ki khad arngut ka long yaki kai bor ki ban pen kala ya ka perthei baro ka we ban pen long ya ka perthei baro ka we ko han men ko para ha ka ne kasngi habangi perkhat habangi posan chapang ka jing khot ya u Jesus ya u Matthews kumbang itep bau Jesus wan sak perthei kumbangi ong gios ngeu ha ka lain ka bakhadu u Jesus wan sak perthei na ka banta ki bahok Henry ban khot ne ban penkela ya ki bapok wan sak perthei na ka banta ka ne de na mata ka daw bau blei ukpa upha yo Jesus ban wan sak perthei na ka banta ka borom ga jung u na ka banta ka jing bha ga jung u Henry ban penlaj im yangi iwe pai we kiba sate marau hakapop kane kadai kata ka jingwan jo Jesus kumbau long ha kane ka gospel bamanta kasngi ngawan sak perthei na ka banta ki bahok Henry na ki bapop ngio iru ba u Matthews ubadei unong krong khajna ngite ba ha kata kapor jong Jesus ba yaki nong krong khajna la nyeu bat la khot ki nong tu ban nang cha de ba la khot ki le nyeu ki kum ki nong tu Henry ki de ki nong pop ki ba khrau ta ki nong krong khajna ha ka por jong Jesus ki de ki nong tu ba ki long ru ki nong pop hakmat ki breu namar ba ki ne ki nong krong khajna ki sim ya ka pisa ka bom de hok ba ki de ban sim na ki breu ki sim palat ban ya ka ba ka sarkar kalabu yaki bansim na kibreu de na mata kada baro kibreu haba ki yo i na yakandu haba ki yai lang ba kadukan lane ka office jong ki ne ki nong krong khajna ki pej yaki da kata kamansim banyeu yaki ki bappo ki nyeu yaki ba ki de ki nong tu ki nyeu ba ki pej yaki ba ki de ki nong pop ki bakrau Henry pat u Jesus kumbau ong bangawan sa kapathei na ka banta ki bahok Henry na ka banta ki bapop wala da ki breu ki babon balang ki yo i ya Matthews bad ya ki we ki nong krong khajna ki nong tu
kum kita kinong pop Henry u Jisu haba u yo i haba u yai lang ba kata ka office jong u Matthews ba de tax collector u yo i ka ei ka ba kerpang ha ka jing em jong u Matthews u yo i ka ei ka ba pher ha ka jing mot ka jing prakhat ka jing u ha ka jing kwa ka jing trang ka jing u yo i u ba u dei u ba khoj ha jele se ka kam ka ba trei ka penlong ka pen le pop yu ka penlong yu kumutau nong tu ne kumutau nong pop hakmat ki bro Henry ha ba Jisu u pe yu yo i ka ka ba kerpang ha u dei na mata kadau ba u Jisu u khot ya u ale bot yanga ha ba yo Matthews u yo sneu ya kane ka jing khot jong u Jisu ale bot yanga udon kata kaman sim kemen udon kata kaman sim yaro yo blei ba udon kata kaman sim kloi ban IT ya la de ha u Jisu bat ngiyo i ba mar hang tahi u Matthews u i ya baro ka jing don ka jing em ka jing u i nang kong yo office u i ya ka pisa ka tangka ka jing but u bot yo Jisu om dei tang ba bot yo Jisu Henry u la ya lam yo Jisu haying jing u kloi ban i ya baro na ka banta kata ka jing i ka jing ya u Jisu na ka banta kata ka jing khot jong trai u ban long u bahok ban long u nong yalap ya ka gospel ka jong trai but om dei tang ma u ba om dei tang ba kwa ban kelag ba mud yala de om dei tang ma marwe ba kwa ban bud yo trai Henry u kwa ru u khodru ya ki wei ki nong krong khajna ba de ku wei ki nong pop ki ban kelag ba mud ban bud yo Jisu but wat ka ing ka sem ka jong uru ki kloi ban le ya kane ban kloi ban kelag ba mud ban i ya ka ba gidan ban bud yo Jisu ko han men ko para kane ka jing khot jong Jisu ya u Matthews kahikai yang ayah pi baro mangi ngilong kinong pop ngilong kita ki baduna ha ka jing em ka jung pi ngimlong ki babiang dalelero ladang ngape jala ka jong ka jing em lada pipe jala ka jong ka jing em ngi iwe pa iwe ngilong kinong pop ngi duna ba bon kiliang Henry u Jisu u yo i ka ka bakerpang happy iwe pa iwe yo i ka ba kerpang ha ka danot ka jingi ha ka jing mot ka jing prakhat ka jingi ha ka jing em ka jingi dei na matak daw u ki ban long ki Kristan u khot yangi ban long ki khon ki jing u khot yangi ban long ki takin ya lap jong ka gospel u khot yangi we pai we ban kelak ba mot ban ino ya baro ki ne ka jing sneu jingi bangi long kita ki ba khoi ha to shisha nungkong ne sabe ngi haban keli halade hato ngilong em kita ki bakloi ban i ya baro ki jingdon ki jing em ki jingi ban i ya ka spa ka peu ki jingpi ban i ya ka pop ka sang ka jingpi ban i ya ka da ki jingdona jingpi ban bud yo Jisu kum bale u Matthews ha ka gospel bang yes ngeo manda ka sngi bat andang ila yos ngeo ya ka sur ka jung Jisu ya ka jing khot ka jung habang ngilong ho ya kana gejing khot ko jung trai hato ngilong na em ki bakloi ban khot ya ki wei kum ba khot u Matthews saying jung ban bam khawai rangkat bat ki wei ki nong pop ki wei ki nong krong khajna hato ngilong na em kita ki bakloi ban le ko mu Matthews ban khot ya ki wei ro ban kela ke bamut ban kelag bamot om dei na ka banta ka junga Henry na ka banta ka jing ik ka junga jung ya trai na ka banta ban ya lap ya ka gospel ka jung trai hato sisa ngilong na em ki bakloi ka ba arpat ngiyos ngeu don na pdeng kito ki ba yos ngeu ki ba yo i ka jing khot jung Matthews ki ba kran ben yo Matthews ki ba kran ben ya ki sunran ki jung Jisu ki ba kran ben ki ba kran po ya Jisu balesha une unong hikai jung pi u ya shong ya bam bat kinong krong khajna bat kinong pop kane gade ke jingkeli ka ba ki we pat khamta me ki Pharisee ki Sadducee ki stan an kinong ya lambalang jong kan yam ju ki keli how Jisu ha ki sunran jung Jisu ha ka gospel mamta kasni hato yo lese mangama pi ngilong kum kena ki Pharisee habang yo i ba ki we ki le bha ha ka jing em ka jung ki habang yo i ki we ki im hok ya ka jing em ka jung ki haba ki we ki pandap hok ya kamram ka jung ki kum
ulong pa ne long kami ne kum ki kon Kristen kum ki Kristen basisya hato ngi yaro yaki ne ngi penram yaki hato ngi pe ya ke jeng em ka babaha jungki ne ngi pe ya ke jeng em basneu jungki ne ya ke jeng bakla ke jungki ujisu khot yanga bade pi iwe pa iwe ko hanman ko para ban pe ban kmi ban puson yala ke jong ke jeng em ha ke ne ke sngi hato nungkong na sabe ngi kloi na em ban yos ngeu ya kasur ke bau trai u khot yang ngi iwe pa iwe kinong pop ban kala ke bamut ban ino ya ka jeng em pop jungi ya ka jeng em baduna jungi ban bod ya u ban i u ban ya lap ya ke gospel ke jeng u ka ba arpat u kerpat yang bade pi iwe pa iwe ban pe ban kmi ban poson yala ka jong ke jeng em yole sengi long kum kine ki farisi ki ba pe dengong ya ka jeng em jong ki we ban penrem ya ka jeng duna jong ki ban penrem ya ki pop ki sang ke jong ki ni haban puson ya la ka jong em ladang ilong kum ki farisi ngi dei ban long kita ki ba kloi ban i ya kine ki jeng duna jong ban i ya kine ki pop jong kum bau jisu long ngawan sa kaparthai om na ka banta ki ba hok henre ngawan sa kaparthai na ka banta ki ba pop ban khot ya ki ban kata ya kedonot ko cungi ban penkela ke bamod ya ki ban penlong ya ki atiar jong ke gospel ke jungu tongin IT la de how jisu ha kan ke sngi ko hanmen ko para bamangi we pai we ngila balong kum Matthews ban ngap ke gospel ban ngap ke jung khot ke jung trai ban ong ho ya ke jung khot ke jung trai ban bud yo trai ban long taw atiar uba ko atiar ba kerpang na ke banta ban pen priang ya ke gospel ke jung lat kum juro bangin nom long dalele ru kum kine ki farisi ban pej ya ke jung duna jung ki we ban pej ya ki pop jung ki we ban nang tabat ban penrem ya ki Henry tongin pe ya ke jeng em ke babha ki baki hanman ki para ke jungi ki lok ke jor ke jungi ki em bat ladang i gane ngide ban ya ro ngide ban pendan borom yo trai namar ki neru ki la yo sneu ya ke jeng khot ke jung trai bat ki la ong ho ya ke jeng khot ke jung u ani ro yo Jesus Christ Jenom la jenom amen.